kata bujar maya pelenong bakat san kat khot shipo khat riu adu arpuwe kordet yenga komei jonga phila kha yenga ubreu jonga jingjik ya kajia bat kajing ya ma yania kari barok kawai ngam syam airam lemne ngalapan ram penban barok kitem kitla yenga ngala syam mi kitien jongmi bat ngalaba meki bat kitien jongme ki klalong hanga kajing kemen bat kajing sumha jong kajo kado nuwat jonga nabala khot yanga daga kerteng jongme kutrai ko blai ki pai ngam syam la syong lang bat ka kenhun kitu ki bayale snobha lamne ngalale kemen ngala syong wei briu namar ba ka kti jongme kadon halo jonga namar mela pendap yanga da kajing bitar de balai ken kajing pang jonga kane sa bat kajing mong jonga kam koi ka kencait bansya pen koi hato men long yanga kum kawadoj basyukur kum ki barangat no namar kata utrayu ong kumne lada piwan phai no an shimbiang epi an phian sayeng khmat jonga lada pikren ya ka e ka ba kordor bat om ya ka e ka bom larkam phin long kum ka shen tur jonga ti ki breu ken phai shapi henrei phim dei ban phai shaki ban ngan pelong epi hauneu pat ka ken ro nong balapen scam kin siale persya epi henrei kinamla ban penjob epi naba ngadon ringkat bat pi ban pen em epi bat ban pelai epi uang utrai ngan pelai epi naga kti kiriu dakat bat ngan sispa epi nakabor jong kinong le jubor kaktien jong utrai kasam masan bukandai blai long kajakari jonga hakisni jingjanjar to pelai enga na kinak shun jonga ablai to yada na kito ki batombor yanga to pelai enga na kito ki bale ya kabasnio wat to pen em yanga na ki rio transnam blai long kajakari jonga kasni jingjanjar hapet ki ap siari ka jing em jonga ki baklan ki senjuk lang persya yanga omdei na kajing le palat omdei na kapop jonga atrai omdei kajing le omdei jonga ublai ulong kajakari jonga kasni jing janja ujing kenya jing klain jonga yami ngan ap naba mami ablai medei kakut baskham jonga ublai bapen i hangai kajing e ba isin ai ublai ulong kajakari jonga kasni jing janja ngate ngan ruai ro ikaborba jumi ngan ruai jamik jings na itu me hakapon men stem na ba mela long kakut baskham jonga kajakari akasni kajing janjar jonga ublai long kajakari jonga kasni jing janjar kajing klain jonga hame ngan ruai ro na ba mami ablai medei kakut baskham jonga ublai upan i hangai ya kajing e ba isin ai ublai long kajakari jonga kasni jing janjar kajing pulian gospel bakut kat kum Matthews kalnong bakhat lai kat khot sau pusau hadu basau pun riu jisu loong haki pai ba kahima beneng kalong kum kaspa balaburi hakalengkha ya kabau briu lalap bat laburi ya ha kajing kemen chum u lalek batula di barokat kabau don podu thiet ikata kalengkha kahima beneng guys rem ro ya unong khayi ubawat ki maulan nai ki babha bandau la syam ya wei ba koridor ula leg ba di baro kat kabau don padula thiet ya u the gospel jong trai